nadu ba nilayo jingtim ba ka sarkar kanwan ra ya kata ka 5-star hotel hang the halumpong deng tingilala bangin pensyong dor katnu kata ka jing sarong ya ka jela ka jongi hakaba ngin yo kat ya kata kala day shisha ka jela ka baruspa kabangilan note bangin compare bat kita kiwe ki jela kita ki nongba ki bahe kum kita ki bangi jutip kita ki touch hotel ha Bombay kum ta hi wilayah tip khambah mapi samla dikata kajing wanra ka sarkar ya kata ka hotel ka bahe kade ka ba kan pen thikana ba ngin yo shibun ki kam na banta ki samla ki jongi kata ada dei banda don kajing te lakam jong ka sarkar ya kita ki company but kita ki pos ki ban thep kat kum ki kerdan ki ban trei kum ki nu ki jat kamru kamot bet ba kenda long renti kat kum kajing pas kat kum ki experience kata kade ke bang hab ban yai ban namar ba ni ju asngo ba ki ong ba ki ba pas kham shadien ru ki kham yo no shua ban ya ki ba pas kham baha ti ka sarkar ke diban te la kam baha ya kita khanang ba ki samla jongi ru kin num du men sim bat ba ki samla jongi ru kin nang ai men sim ya sarkar makan wan ra ya kita ki project ki bahe ti kita ki project ki ba snowdon kam haka jela jongi ki banwan ra kat ya kata kajing sarong ya kari jongi da kajing wan kata ka 5-star hotel ti kata kamot kabala snowdon kam pat kadai ka railway namar balai menta ki bun hi ki banang ya persya ya kata ka railway namar baka sarkar kampatla ban kular ban dan kita ki kendon an bante lakam ya kita ki bawan buhai shnong ti kata ti ka sarkar ula da ka thu ba ki samla ki dawa ya kata ka ba sngo shongkhya kamot baka sarkar u ka de banel le shitam banon ra ya kata khanang bakan yo banon ra ya ki babun jat ki project namar ba ka jingbun ki project kapen ruspa ya ka jela bat ba kapen sok ya ka rukom trekam namar ba ka pahu ka pisah ka pahu ka khajana ka pahu ka jingmi ti kata ka jingwan jong kata ka 5-star hotel hi kadai ba kandawan ringkat bat ka railway kamut ba kita ki tourist ki bawan nakeleng kari bat nakeleng ka pathai kinwan tiap hadu kani kanong ba ka jongi lim kumta lada kawan kata ka 5-star hotel klam ka railway kitu ki driver tourist jongi ru ki dang du kam namar kitu ki tourist ki bawan poi hak go hati kila dep up lupa de kitu ki trai shnong kenyang tu tikin ai kam yangi ti satang ki ba lat ki ba shui ai malu mala ka batam balat ti kadai kata ka ba kisamla jongi ki dei ba kin yo laka kam halaka jalla kala jong hanang ba kita kisamla jongi ru ki penros pa kinang kentiu iwei dikata ka badan kam hi bakata ka railway kanwan ra shibun kita ki jing mantoy ha kaban ai kam hadu ya kilong kemiru ki okam hadu ki khana samla ru ki okam ki ken thai shanrang ki okam daki pau hajar dikat ba ka 5-star hotel bade kala ban ai tang daki spa ru le se in reina ka railway ti daki pau hajar ngut ki bala ban yo kata ka kam bat ba pila ban yo i ya kata ka jing kiu karoi kapar ha ki railway station kadai ka ba ki wan ki briu nakeleng ka pathai tikadai kata ka bangi sodan kam ba ngin pahu laka kam kajam kat bakinang bun ki project tikata ka wei ka project pade ka badan kam shushu ba nginang ai
lat ya ki samla jongi bakin yo laki kam kadai ban penhe ya ke airport dikata kading penhe ya ke airport ru kalong ba kitu ki samla ki ba la ban yo alet hakinu kinu ki line ki ba pher ki ba kadella jongi kan yo i no kan yo i jangai no ya kata kading dan kam jong kajat ban riu jongi baki di ban yo alet abroad nomor ba jing duna kejing mang bisa ke sarkar ban pha abroad kapen sadin kapen her ya kijing nang kijing tip ya kisamla dikade kata kebadan kam bangin ailat ya ke sarkar bakan non rabun ki project bat kam tam da ka project jong ka haidel project ba ibun ya ka ibun ya kita kiwa ibun ya kita kikshad kiba nilanam ya ka jella jongi kabajur tam uslam baro kiti kithan sora kithan mausanram kithan dauki kithan nong khonum kiba kikshad kiba he kiba tang na kita ki kshad kiba ngitip kamot ba ngin yo ya ka boarding di sisian bangila yo ya ka boarding la jong kamot bangila ruspa kaba kentiu kloy ya ka jela ya ka ri bro ka wai kadai ka boarding electric masisian bangila yo ya ka ta ka boarding electric la ka jong bat kham tam bangi bun kita ki wa dei batang ka wai tina lor bangin yo ka boarding la ka jong nalo bangin yo bun teli kidam kata kamot kan kentiu ya kata ka jela ka jongi ha ka ba ka jela jongi kan yo bakan de kata ka boarding shabar bat babaro kita ki 5-star hotel kita ki railway station kata ka airport barak hat kita ki boarding ki ba ki yo nakari la jong nakajela la jong kap pen mentoy shibun ya kita ki project ki baladon luparu bat ba kita ki project ki banang wan ru te kata kadai kaba ka boarding hi kadai kabala ban basa ya baro ki pat kajela hadu ki ba yo pension ka pension ru ka he kisien ba ki bun ki project kila ban yo katulop kaba khamret ha kapor ba kidang trei henry kal sarkar kala ban ai da ka pension ka he shu da la shong that takhlem trei ru namar ba ka pahu pahai na ka jingmi na ka jingde ya ka boarding electric bat ba kala ban kentiu shu sa kita kiwe kita ki 5-star hotel ru dei tang kawai kala ban ai se kiwe ru kita ki babun jat kita ki lat kentiu yaka roi kapar da kaba ka sarkar kabun ye ki project kamot ba ki khana school ru juhap siu by school ki hospital ru judan kam ban siu by dawai la lot na jong sadong ka sarkar kamot kadai kata kaba ni ki long kemi ngi dei ban ai men siem ye ki khana samla bakin tip ya kita kilat ban ai men siem yak sarkar baka dei kading ai men siem jong kinong song shnong baka sarkar kanang yo bor baka wan ra ya kita ki project ki ban kentiu ya ka jela ya ka riba ro kawai kubli shipun